Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Yamaha, ka Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ki paidbah jong ki san shnong kiba hap hapoh u pud u sam jong ka South West Khasi Hills District ki la ai jingïaroh bad sngewkmen ruh haduh katta katta ïa ka jingtrei shitom jong u MLA ka Ranikor Constituency u Bah Pius Marwein, uba la lah ban pynïoh ïa ka skim um bam lyngba ka Jal Jeevan Mission, ha kaba ïa u mawnongrim la lah ban buh ha ka 10 tarik u Naiwieng 2022, ha ka jingïalang kaba la long ha ka shnong Nongjri. Kumba la ïoh jingtip, kine ki shnong ki dei ba pahuh bha ha ka kamai kajih, hynrei ki long pat ki shnong ki bym don ïa ka um bam um dih kaba biang. Da ki phew snem ki paidbah nongshong shnong jong kine ki shnong ki la khmih lynti ban ïoh ïa ka um bam um dih kaba biang, hynrei namar ka jingbym shim khia jong ki nongmihkhmat, kane ka jingangnud jong ki ka la shu sahkut tang ha ka jingkular. Kine ki san tylli ki shnong ki ban ïoh pdiang ïa ka skim Jal Jeevan Mission ki dei kiba kynthup ïa ka shnong Nongjri, ka shnong Nonghylam, ka shnong Rajaju, ka shnong Paidbli bad ka shnong Umsur, bad lyngba kane ka projek ïa ka um un sa sam sha ki 444 tylli ki longïing ha ka jingmang pisa kaba kot 8 klur tam. Ha jingbuh ïa u mawnongrim la sakhi lang da u Additional Chief Engineer Zone 3 Shillong, u Bah D Marbaniang, u SDO Civil jong ka Ranikor, u Bah S Kharmih, u Executive Engineer ka tnat PHE Mawkyrwat, u Bah S Najiar, u Sub Divisional Officer ka tnat PHE Ranikor, u Bah F Thongni, bad ki paidbah nongshong shnong. Ka um ka dei ka jingim na ka bynta jong ngi. Ma ngi ki briew, ngi lada ngim dih ïa ka um, ngi lah ban mad ïa kita ki jingshitom, ki jingpang kiba ngim poi pyrkhat. Kaei ba nga kwah ban shet ha phi mynta ka long kumne. Ka mariang ruh ka donkam ban dih ïa ka um. Lada ka mariang kam ïoh ban dih ïa ka um, ka mariang kan sa tyrkhong, bad lada ka tyrkhong, ma ngi ki briew ngin sa ngat ha kata ka jingtyrkhong, ha kata ka jingeh. Kam biang ïa ngi tang ba ngin ïoh ïa kata ka skim, ba ngin ïa shna paip um, ba ngin ïa shna tup um, ba ngin ïa tan um. Lada ka jingmih jong ka um na ka bynta kato ka tyllong, lane ka jingmih na ka bynta ka um na ka bynta kine ki paip kam don. Ïa ki jaka kiba ki shong ki um, sngewbha ban pyllait na kine ki kam simen, long ban sop ïa ki khnang ba kan lah ban rung ka um shapoh kito ki tyllong. Ha ki jaka ba shong ki tyllong, sngewbha pynmih da ka aiñ shnong, da ka aiñ dong jong phi shane, bym dei ban shah bom dieng, ba ki dei ban thung ki dieng ki jaka tyllong, khnang ba ka um kan neh, bad ba kine ki paip, kine ki top, kin ïoh ïa kata ka bynta ha kaba kin ïoh ban khring ïa ka um na kito ki tyllong, bad ba ha kajuh ka bynta kine ki dieng ki siej, ha kajuh ka bynta kine ki jaka ki bym shong kine ki RCC, mynta shu ong noh, ki RCC, ki khlaw artificial ba ngi ong, ba kin ïoh, ba kin ring ïa ka mynsiem ha kaba ki lah ban pynmih pat ïa ka um. Te tang kane ki message ba ban ai, ka long ba ryngkat bad ka um, sngewbha ai ba kata ka jiwan ne kata ka jingim kan neh ym dei tang ha phi, ba kan neh lyngba ka mariang ha ki dieng ki siej, ha ki jaka kiba ring tyllong um, khnang ba ka jingim kan ïaineh, bad kata ka mission ka jong ngi kan nang ïaid na ka pateng sha ka pateng. Ngam donkam shuh ban batai, ban kren ïa ka jingkordor, ïa ka jingdonkam jong ka wah, ïa ka jingdonkam jong ka um. Namar ngi sngewthuh ha ka jingim jong ngi ki briew. Lada ngi don ka spah ka phew, lada ngi don na dong sha dong ka jingdonkam ka jong ngi. Hynrei tang kawei ka jingduna ka mut ba lada ngi khlem don ka um ka mut ba ngim lah ban im ha kane ka pyrthei. Ka jingkyrpad ka jong nga ha kane ka por ba ngi la ïoh ban buh ban plie ïa une u mawnongrim, bad ngin sa ïoh ban pyntrei noh shen ïa kane ka jingtrei. Nga trai na kane ka department ki la tip, ki la pynbeit ïa u contractor ban ïa pyntrei ïa kane ka um, bad haba ïadei pat bad ki bynta kaba ïadei ban pynpoi pat sha ki shnong ki thaw, nga trai ka shnong ruh kan hap shim ïa ka jingïatreilang, ka jingkitkhlieh. Em ba ngin ong shaniah tang ha ka department. Hynrei ma ngi ki nongshong shnong nongshong thaw ruh, ka mut ba ngi hap ban ai ka kti kadiang, kti kamon, na ka liang ka jong nga, na ka liang ka PHE department, na ka liang ki shnong ki thaw, officer baroh, kaba ngi la angnud bad mynta ka sngi ngi la urlong shisha. Namar kane ka skim kam dei tang na ka bynta shi shnong, ka dei ka hap combine, ka mut ngi hap ha ki san tylli ki shnong. Bad nga tharai wat ïa ka tyllong jong kane ka um ruh ka bym dei kaba hap tang na ka shi shnong. Nga tharai ngi hap bynta lang wat ka hima ruh, ar tylli ki hima, ka hima Langrin bad ka hima Nongstoiñ. Bad ka shnong ruh ngi ïa tyngkhuh ar lai shnong, ka shnong Poitduli, ka shnong Nongjri, ka shnong Nongphyllam bad ka shnong Nongumsur ban tan ïa kane ka um. Namar ka jingkitkhlieh kam dei tang na ka bynta ka shi shnong, kam dei na ka bynta ka ar shnong, hynrei na ka bynta kine ki san tylli ki shnong. Ha kane ka sngi 10 tarik bnai 7, 2022, ngi la plie ïa une u mawnongrim jong ka skim um jong ka Nongjri Nongphyllam Combine.